Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasmi. Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubak James Lingdo mentaka shita reng no pra arhajar arpuai ula pen no nakaseng Congress ringkat bat kijing no baka parti kala lek silyang khmadi wala udai unong ya lambarim tam habakran bakilat patai kubor ubak James ula ong baka seng Congress kelas dang jot nadu bakila weng ubak didi lapang ha usnam arhajar khatnyau ubak James ulah kena ru bau presiden pementa ubak Vincent Pala ulah trai persai ki MLA bat kane kadai kadau ban penlong ya Dr. Mukul Sangma lembat ki kharwai ngut ki MLA ban mi no naka kongres parti nadu snam khat khandai spa phra bat hakani ke jinya genti jonga lai pulai snam ngalabat sibun ki kam ka kongres ngalalong ujanes keti jong unit apo mokhar ngalalong go secretary jong block nadu khandai spa nyu khandai spa khandai nyu do araja badru ujanes keti jong Shillong City Youth Congress nadu arjar iwe badru ujanes keti jong State Youth Congress nadu arjar iwe adu arjar nyu badru kum joint secretary jong mokhar block nadu khandai pu adu arjar badru kum jenis keti jong mokhar block congress committee nadu arjar hado arjar khandai jenis keti jong Shillong North block congress committee nadu arjar khandai hado arjar khandriu badru chief organizer jong Meghalaya Pradesh Congress Seva Dal nadu arjar nyo hado arjar khandriu secretary jong Meghalaya Pradesh Congress committee Hajar Shipho hado arjar khat general secretary jong Meghalaya Pradesh Congress committee nadu arjar khat hado arjar khandriu hakani ke jinglong general secretary jonga ngala in charge karib hoi west southwest Khasi Hills banjaka organization membership drive organization nal election 2015 but ngala in charge finance frontal organization youth congress Sevadal in charge protocols for AICC dictionary order office affairs MPCC and till date as a working president of the Meghalaya Pradesh Congress Committee kini life kali kisnem kiba ngalaya lenti ngalakai sibun pat kirang ba kinong yalam kabanga sultanat kanlong ba ngalayu ye ba late Maham Singh ibalong unong yalam jong ka party hakiba sedang belas seng ni ka party hakane ka jela ka jumi namar belai papa jonga idon lang bat iba Maham Singh aba yarap yakikam ti jong ba Maham mar ide u contractor batai tikam ki jongi badru ba ngalaju kendu iba Maham na do kopor ma ngadang dap kinyo kelas 6 kerta bat ka ba kham sultanat kalong ba yakani ki yeng hadu mentang ngadon bet kejinya itu kejinya kendu bat kejinya lek yawan kum ikon ba Maham kijong ba arwan kijong ba bijende bat kijong ba phang ni don bet kejinya de bikini ki ye marba nga ka isa ka i nakatakaw nga poi bandrung hakani ka Indian National Congress tu lingba ka jungki badru kawai ka bakham snow yu kalong ba ilet WHD singkan ila penrong nga hakani kaseng kumu joint secretary jong kata ke Indian National Congress haka snem khaknais pa pra but kabakham ayu yang nga kalong ba hakato por ngadang khna mahabyet ikalat bangi i bakadon ka youth congress tinga shift no sa ka youth congress haparens body nga tray tang hapo mokhar block but ngadon no aka youth congress hado arjar nyo hagbang Alex ka Sevadal nakarjar nyo but ter hado menta kumu working president nadu kata kapor hakaba i Dr. Friday Lindo ay Dr. Lapang ila Shaweng de hakata kasi kabakham snolungo susu kalong ba hakata ka notification kalong dapat ik notification ka buong ba one president ada Rahul Gandhi has appointed
president and one working president. But hakani ka poru yanga la de weng lupa. Ndrei haka sautrik jong January kawan biang order yanga si James S. Lingdo along with the office bearers will remain unchanged. Tikini kidai kita kishin kiba ka downfall jo ka Congress ka sedang na ka arja na ka life hotre u December arja khanyo ka jayu haka santarik jong January arja ka pra haka bangilong ya ka felicitation program hangtahi larai ba ai form biang yaki aspirant candidate kinu gi bakwa ban sim form la ai biang habangi ngiladep ya proses bat i Dr. Didi Lapang stang mengincong ya PEC hakajing change of guard ki wan biang ban ong ba ngin ai form biang dakata kai dakita ki president ni patama tengi kong kinong tre nyai tre but kaba long ba kidon haki candidates kiba nila long sure to win kumi ba Gabriel kumi ba Karnes hangtu la sim form biang bantung kelumar ya ka parti tinggi du ya kata kejing yo kejungi banlong banyo bun hakatu ka election arja khatra hakaba ngiyo tang arkwesi nadien kata ngilaile sibun ki election but akani ka election arjar khatraro kalong ka bakham susitan kaba ni kong ka parti nga kumunong mikmat ako munong yalam jang ka parti ngada so kya du kata bolong ba ni ba akan ka clear yet constituency niyo tang sispa san phobot but hapo raliam niyo tang lai spa of san bot but ni jok tang way wemeli na jan hills kani ka bala pen kumar jimot ba nile kumno nim jok way lu wemeli Wat kini ki bajok, wat kini ki barem do kilarem tang si spa san po, bat lai sop spa sop san po. Kini ki baro persya, ya ka jingma, ya ka sorka, ya ka bill, like, daka ba daki klur, jong ki karkhana, ki ba hakeleng jong ko jela, kini ki persya, ya ba George, ka jing kata ki karkhana do bila agenda hills, bat awats khasi hills. UPCC president Khem yahap ikene ginang rem jong ba George on uong ku ba George ukren palat imat kene kan kata ya ka khai ke jingtu jang ki katong kum wa mon la jong president PCC PCC ukren ni ba George bo de upre udan bomdan pisa khamtam munta an I ticket ya u PCC president uju ong barbor ladapi election dan kam pisa khamtam umroi consensi ke baki pre hibe pisa sudah di kini kinongrem ki bau Pak George layang penwet yo presiden jong ke PCC de halor kana konongrem presiden ren syai Pak George ba unum ai tiket shoot na parti kongres hakane election panuan na kum working president jong kongres ngapentik ujingtai sitam no sinyang jong ba George sekaseng kongres latau ba George haka party kongres u president PCC u penkot jindat ke jinglong nong yalam jong ba George